Away ka ying mau basyong basa ki pulit hajan ka SP office sa Kleriat ha East Jaintia Hills District kala sa apen bethay bom menta ka sngi ha ka Porsche beje shiteng ka last step. Ha ni ka jingja syam ladon menu ba mensaw. Habakran kinong tok kubor menteri ka kampo ying balak men lumboy ulay thu bakaladon ka jing juloria ka ying ban nakaliang jong ki pulit ki lapen long ka jing tokit ban wat biniat ki pulit ki balapen bit yaladi ha ki kampen bethay bom. Menteri ulay thuru ba hadu menta 4 syam lala ban ong bamanu balalik kan ka jing pen bethay bom. Hoi mende men step ha ka Porsche beje sau pesan kadon ka jing bethay bom ha ying sa jong ki pulis hapo Kleriat ta marejia hi di pulis kila pe Jakarta but management step ki bomb squad but ki kila lek situ ban pe tan raya ni tinjia dan kanunu ke jing mensau yino tan raya kadang ke jing julor ya ka ying katukat nai ngam la ban ong mano badan ki namar ba pe kulit kidang investigate ya kan ni case ban lap mano ban le ya ka ta ya manta hapadang ka investigation ta ngampal la ong hanrai ka ka bakwa ban ong ba imat ba kidan ki breu ki balayo i ba ki kulit kila persang ban tem kat bala ya kinu kinu ki kam be an ta ki kwa ban don pum kini jingjia nang ba kinla banle ya ki kambe an ki jongki tenrei ngakermen skan ba ki pulit anda investigate kin salap ni daw but kin salap ro ya ki break berhenti hakan ni ka kan nongut kisah kisah ngambil dikit nilai kadai ke polis building kaba de riset polis ki polis kin damage ni sajan kilale di bom squad kilale but ki crime scene ayu kila lek hamtu ban pek kumno kajia hakan no kajia nang kinla ban ya investigation sada